hadu san shah nru shah kam he ka jylla jongi iya ka jingbun briew ban iakane kari kabali oban qualify shah ka World Cup jong usnem arjar arpan riu bat shibit menta kamit ki jingla kai ken salong ki jingla kai ki ba itnan te sapenya du bekut ka ne ka video bat ngakrpot ya pi lada pimpat de ban subscribe sngopa ban subscribe like bat share te hoj parlong kadai hakasin ka panangkong iakane kari nakadeu ba Afrika ban yo ban qualify ia ka World Cup haka history jongka bat kata kadai ka pewerde hadin bakla depan pelim ia ke Eswatini lang bada lai lenot kul bat kadai ru kari kabarit kabawan haka kerdan kabaar ban qualify ia ka World Cup hadin jong ka Iceland bat ka jingbun pa jong ka negari kalong tang sanlak khanda peu hajar bala danu jor bat ka jylla jungi kamhe ka jylla jungi bun shah da ka bakala duna shah ka sapula kat baka India jungi da ki bilian ngut ki beriuru mereka klaim laban qualify watang si senro shah ka World Cup bat haba pai pat na ki resol jong ki jingla ka World Cup qualify hapdeng ka front par shah ka Iceland kelapan kendit iya ke front da ka baka na ka jingla ka kalakut ha ka jingi kai bat nakaliang jong ka Belgium par shah ka Wales ka Belgium kali oban Korea ka namjob lang bada saula arkul bat hangane ka jingla kai uke win de brun uli oban tep arteli ki penalti bat hoy perlok menta ki jingla kai kin salong ki jingla kai ki bakham itna bat la shai ka singi namar ba Cristiano Ronaldo un sai le kai menta kamit bat Lionel Messi un sai le kai pat la shai men step haka ba ka Portugal kan sai kun persya iya ka Hungary haka por khat ar khat sanem shiteng snya bat ka Spain persya iya ka Bulgaria haka ju ka por ka Italy persya iya ka Israel haka ju ka por kat ba ka Argentina kan sai kun persya iya ka Puerto Rico haka jingil kai friendly match la shai men step haka por san shiteng te perlok kidang don susu ki jingil kai bala da pikwa ban page iki sa follow iki link alabo haka description